Kumno Bah Hap? Oh, kumne. Nga dang pule kine ki jingpynbna bad ki advertisement. Balei phi la pynjynjar ïa lade ba phin ïeng kyrpang ïa kine? Leit lyngba ka shillongadvertisement.com, phin ïoh bun ki jingpynbna bad ki byrta ki shula lyngba ka shillongadvertisement.com. Oh, kumta mo? Khublei shibun. Ka lympung shad suk mynsiem jong ka Seng Khasi Marbisu mynta u snem 2022 kan dei ka sien kaba 100 naduh ba la sdang ïa ka ha u snem 1920. Kane ka shad ka la ïaid khlem ka jingthut lait noh tang ha u snem 2020 bad 2021 na ka daw ka jingwan shop ka khlam COVID-19. U Rangbah Rangshap Kurbah, President, u la pynpaw ba ka seng ka kynmaw burom ïa baroh kiba la don bynta ban seng ïa ka seng ban pynneh ïa ka riti ka dustur Khasi bad kumjuh ïa kiba la ju kyrshan ïa ka seng ha baroh shi katta. Ha ka sngi sdang jong ka shad kata ha ka por mynstep jong ka 6 tarik Jymmang 2022 ka la don ka lehniam ainguh ïa U Blei Nongthaw Nongbuh ba un nang ïaid kyrkhu ïa ka Seng Khasi, ki para kur para kha bad nongshong shnong ha ka jylla hi baroh kawei. Ka Seng Khasi Marbisu la seng ha ka 20 tarik u bnai Rymphang, bnai February, 1920. Bad ka seng ka dap 100 snem ha ka 20 tarik u bnai ba ar, 2020. Ka shad suk mynsiem kaba 100 jong ka Seng Khasi Marbisu ka la dei ban dei ha u snem 2020. Hynrei na ka daw jong ka jingwan lynshop jong kane ka khlam ka ngoh, ngi duh ban pynshad ïa kane ka shad kaba 100. Bad mynta u snem 2022 ngi ïoh ban shad ïa ka shad kaba 100. Kumta ka Seng Khasi Marbisu ka dap miar da ka mynsiem, da ka mynsiem sngewnguh ïa U Trai Kynrad U Nongbuh U Nongthaw, uba lah uba ïai, u ban sa ai ïa ngi ka sngi kaba shit kaba shai, u ban sa weng ïa u slap ïa u lyer ha kane ki lai sngi kiba ngin pynlong ïa ka shad. Nga kynmaw burom bad ka Seng Khasi Marbisu ka kynmaw burom ïa baroh ki nongseng jong ka seng naduh u snem 1920 haduh mynta. Bad khamtam ka seng ka kynmaw burom ïa kito ki nongïalam jong ka seng kiba la duh noh ha kine ki ar snem ba don kane ka khlam ka ngoh. Ngi la don kumba 10, 11 ngut kiba khlad na ka daw ha ka por ba ka don kane ka lockdown. Kumta mynta ka sngi ngi kynmaw burom ïa ki, ai ba ma ki ruh nangtei na dwar jong U Blei kin theh ka kyrkhu ka kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Jingduhnong kaba khraw jong ka seng ka dei ba ngi duh noh ïa uwei u rangbah uba ju shan, uba dei u rishot shan jong ka seng, uba dei ruh advisor jong ka seng, uta i dei i Rangbah S K Sun. Ka seng ka kynmaw burom ïa phi Bahdeng mynta ka sngi, wat la phim don shuh bad ngi ha kane ka por, hynrei nangtei na jrong phin theh ka kyrkhu ka kyrdoh ïa ngi ka seng. La pynlong ïa ka lehniam ainguh ha katei ka step da ka jingïalam khmat u Rangbah Pran Jala. Ha khmat ki blei ki hok, ki hok, ha khmat ki hok, khmat ki blei. Ha khmat i lei muluk lei jaka i hima Marbisu. Nongkdup nongthum ai buiñ nongthiang nongphroh nongpyndap nongpynbiang. Ngi roi ngi par spah mynsiem ba kordor tam jari jait. Kurit kurheh hapoh ka shnong ka ïit ka hima. Bad ryngkat ka rat long shnong long kyntoit hula. Bad ryngkat ka rat ngi phuh ngi kraw ka dap ka biang khublei. Bad ngi ïeng joit halor ka kmen ka sngewbha, ka da don hikai Blei bthah Blei, ka shad bad ka kmen, ka rat ka tem bad ka pud, ka rat kata ka rat ka dei ka daiñ. Kane ka rat ka shad Seng Khasi ki Marbisu top, Seng Khasi Marbisu. Ban shad ban kmen ka rat ki khun khuid khun suba, ki khun khraw bor khraw buit, ki khun samla, kynthei shynrang khun sati rang sati. Ryngkat ki hep rit kiba biang janai ban snoh ban piam ban khraw. Bad ryngkat ka rat la ïeng sakhi, rangbah rangsan la ïeng sakhi, ka rat ka mti ka phawar ka rhoi la ïeng sakhi, sakhi jari jait heh ban tem bashai. Ki u joit ka rat kan ka rat top halor ka rat kite ki nongtem nongpud, ryngkat ka rat ka ksing ka nakra ka tongburi, ryngkat ka pud ka tem, ryngkat ka hok Blei hok bynriew. Te ha ïeit ka rat mynta to ki u keiñ janai keiñ, ki kyntien la lyngdoi, ki kyntien la lyngngon. Dep la dep ka rat ngi noh, dep la dep ngi hiar, dep la dep ngi syntuid, dep la dep ngi phlang ngi pdang. Dep la dep ngi kynthop, dep la dep ngi lyngngon, dep la dep ngi janai. Ha khmat kine ki tynhok bad ki tynhok. Ha sngew kein ko nonghikai bad nongpathar. Ka shad ka kmen ba la biang ka trei, la biang ka ktah, la biang ka dap, la biang ka biang. La biang ka phuh ka khraw. La jong i bat i bynta, la jong i lum i kynshew, la jong i nam i Seng Khasi. Te kumta la poi kin dei Blei i nam i kyrteng ki Seng Khasi Marbisu. Kiba la biang ka lum ka kynshew, kiba la biang ka pynbit ka pynbiang. Ïaduh nin hin la hin ka sdang ka mynnyngkong. Bad kiba la biang ka rat ka sha ki rangbah ki basan, ki la shimti diangti ha ka ri tip ri tip Blei. Te ne kein ka rat ka sha ba kane ka kyntien ki ong. Peit ka rat ngi suk ïeit ngi suk kmen. Ka thie ka rat ka seng ka siang ka seng ka janai ka mynnyngkong. Hikai ki Blei, la snoh bynriew, la piam bynriew, la diang bynriew, ka rat kynthong. Hangta kein ka rat kum i bor bynriew, kaba la don ka mynnyngkong, ki shim pat i nam i kyrteng Seng Khasi Marbisu. Ki kheiñ ki diah ki ong ka rat tom. La dap ka rat ki snem kynthih. Te hangta ka rat peit mo. Bynriew ki shim ki shai ha i bor bynriew. Ïoh tam wat diaw wat dik, ïoh duna wat diaw wat dik, hynrei haba biang, to hun to suk, ngi ki bynriew ki la noh, ki la hiar ka rat, ha ka kyntien ki ba Blei, ha ka doba Blei, bad ka doba hok. Kum u siang te ym dei, kum u pyrwa te ym dei, kum u lumbiej te ym dei, kum u lynthem te ym dei, ba la janai ki kyntien, ba la janai ki jubab. Te mynta kren hok, haba la biang, ap hok, diang hok, khreh hok, shad hok, kmen hok, ka rat mynta ka sngi, la shai ka sngi, la sngi, la biang, la don, la shoh, la thiah, la ap, la diang ngon. Phi hun phi suk, phi biang janai, phi ïeit synei, phi ïeit pynbiang, dep la dep la khraw la janai, dep la dep la pynbiang. Te synei kein kata ki kyntien, shi snep ar snep la biang la janai, phi hun phi suk, phi pynbiang ïeit. Te peit kein ka rat shisha. Ha khmat jong phi nga bud nga snoh nga piam lyngdoi lyngngon shithi dulil ban tip ban shai. Phi leit buh ka rat top ine ka rat i dak i dien ha tbian. Te wat sa nud buh nud. Kaba dei kaba dait u president secretary. Ki longkmie longkpa rangbah san. Ki rap ki to pynbit pyndiang khun samla samhoi kynthei chynrang jingeh. Hangta ki dei ki longdien kiba suba. Ki ïardien kiba suba. Ki pynbit pynbiang ïa ka kong ki Blei. Ki pynbiang ïa ka hok long bynriew kaba janai. Hynrei kita ki pap bsang bsih bsang mynnin mynne. Kyntait Blei kyntait hok. Kyntait mei shnong lei muluk jingam Marbisu. Marbisu. Kyntait ki rat ki nuku rynjang noh snam. Kyntait ïa ka nam ka kyrteng. Ong ki Seng Khasi Marbisu. Ka ïing seng kaba la ïeng lang ka dei ka dei hok lang iwei pa iwei. Ka rit heh jong ki Seng Khasi Marbisu. U Mawbynna ba la ïeng ka rat top ban ïeng ïa ka niam ka jutang ban ïeng ka kyrïong kyrwiang ban ïeng ka rat ban ïeng u Mawblei kit Blei. Ba la biang ïa kata. Sait lin ki pap ki sang nit nga nun bri kynther kyntait lin. Mynta wan na ri suba shai suba ka shad ka kmen. Ïaduh mynta la shai la sngi ban biang. Mynta ka rat 6 tarik, 7 tarik, 8 tarik. Mynta ka ïaduh lyngka Nongkrem ban biang kine thom. Hangta ïathuh hok. Pait ba pait, tharia ba tharia. Shoh ba shoh, ther ba ther. Ym lem bieit ym lem them da ka ktien hok Blei, khublei. Ta la ïa biang. Ha ïit ha hima Marbisu, para marjan marpa, te hun ïa kata. Map ïa kata, synei ïa kata. Myllung ïa kata, janai ïa kata. Ym na rat yn peh yn sting, kyndih kyndon. Myllung hiar ïeit, myllung kdup pain, myllung sara pynbiang. Suk ïa kata, khrai te on ïa li ka pha. Ot rangbah kmei, ot rangbah kmei, khrai te on. Weng ka thom ka ïuh ka bat ka teh. Weng ka jor pait pra. Phi la hun na tbian na lor. Phi la hun ka rat kata ka jutang khmat i im nam slam lyer. Ban hun mynta la shai sngi. Ym don juthut mong. Ban biang wan janai ïeit. Khublei jutang yn bat. Ha khmat ki Blei. Sngew ha khmat u tmel san. Ha khmat ki tin hok, tin hok. Haba dei ong la dei. Haba la biang ong la biang. Khem kdei khem khem kdei. Ïaduh mynta top. Ka nin ka jong phi, haduh 9 tarik, ka rat ka dei ka jong phi, te ka rat ne lai sngi la ïa yn biang. Haba la biang kata sait khuid sait kaba. Kohnguh lyngngon, khublei, ngam shym kren kai kren dynda, ngam shym leh mon tymon. Kham don kren sat kren nang bang tim thliej, ngi da wan ha khmat ki hok, ngi da wan kunum kit nongbah jong ngi ki briew. Te kumta la spah lang hajar, phin shoh, ngin shoh ngin thiar, phin pait ngin thiar. Haba la ong ka la dei, ong ka la dei. Haba ong kam pat dei, ong pat dei. Te mynta kren hok, ïa kaba dei, ong kaba dei. Ïa kaba lait, ong kaba lait. La shoh, la thiar, la ap, la diang. Khublei, ka rat ïeit. Synei kata, myllung kata, kren hok. To, ïa biang. Ïa la kong. Bad ngon, ap lyngngon. Ha kane kin ka rat. Ka paki ka dulan. Ka lympung. Shad kmen ong ki Seng Khasi Marbisu. Kaba dei ka rat ki trai. Kaba dei long trai. Kaba dei pynbiang ma janai. Ïeit ïa kata. Ba ong kane ka lympung jong ki Seng Khasi kaba dei hangne. Peit ïa don nongtuh pud tuh sam. Ïa don pynthut ma thungnat. Na ka mon na ka diang hi te pyndem lin, pynthiew lin. Ym bit, ki dei ban tiew tiew Blei, ki shong ryngkat sah ryngkat. Hangtai ïoh don to pud to sam, ka rat ba la ïeng, ym bit, ka rat ka hok la ka jong ka hok ka bynta ta. Kata la khraw ïa kita ki kyntien. Mynta diap la diap, la khraw la janai. Kine ki kyntien ha khmat ki Blei, khmat ki hok. Ngon lyngon to siew, to ïeit to janai. Ngon lyngon la janai, ngon lyngon la kynthoh, ngon lyngon la ïeit, la synei ka rat to. Ha sngew ka rat ban ïeng ban janai. Ki ktien Blei, ki ktien hok, ki ktien hok, ki ktien Blei. Ki ktien Blei, ki ktien hok. Long doi ka rat lyngon. Ngan shim ngan shai. Haba la ïeng ka jutang, haba la khraw ka jutang. Nga wan pat leng spah leng hajar, leng hok leng Blei, leng khuid leng suba. Te mynta ka rat, haba la shim la shai ka kheiñ ka khai, la shim ka dorbar Blei dorbar hok, haba la biang la janai. Mynta phin ïeng sakhi hangne keiñ. Ka rat kynthoh ha ka hok ka jutang Blei, ha ka hok ka jutang hok. Te mynta ap ban ïeng, ngam dei ban kheiñ ban khai. Nga wan pat tang ka khublei ïeit ban snoh ban piam hangne ka rat. Mynta ha soo ha sngew, ha syiem ka mariang, phim phim kiew shat kheiñ, ngan ïoh jutang khraw jutang am, wat pait wat thria, ban shong biang shong bit shong khraw hangne ka dorbar ban nguh ban dem ban khraw janai, yn sa pait yn sa thria, la biang ka jutang, la ïoh ka jutang. Kata kine ki kyntien ngon lyngon, ïeng ap jutang, wat ur wat hap, wat pait wat thria, ban da poi da ïoh ka jutang ba biang sa pait thria, hangta ka rat ap, wat pait wat thria ngon. Ngon lyngon ka rat ïeit. Khublei, phim lah kit. Ko ba lah ban kit, ko ba lah ban bah. Ban ïeng ha khmat ki Seng Khasi Marbisu. Ban ïeng jutang hok, wat pait wat thria ap ko ba lah ap ngon. Shim keiñ, shim. Ka shad hangne ha shnong jong ngi ka la don naduh ki spah spah snem mynshuwa. Bad haba ka Seng Khasi kam pat don hangne ha shnong, ka jingwan tyllep jong ka Umsaw, kaba wan ka jingngeit na sha ri sepngi, ka la lynshop shisha ha kane ka shnong. Bun na pdeng ki para riewshong shnong jong ngi ki leit ban kylla noh sha kiwei pat ki jingngeit. Hynrei nga sngew sarong pat ban ïathuh ha phi ba bun bah pat ngi don da ki spah spah tylli ki ïing kiba dang bat ïa kata ka niam trai, ïa ka niam hok ka niam Blei, kaba ngi dang ri ngi dang sumar. Namar ngi dei tang ma ngi kita kiba ngi ong ki khun ki ksiew paka jong u Hynñiewtrep. Namar ngi dei ma ngi ki trai kiba bat kiba ksoh ïa la ka jong ka riti ka dustur. Namar ka jaitbynriew ka bym don shuh ka kolshor, ka bym don shuh ka niam ka rukom, ka dei ka jaitbynriew kaba ïap. Hynrei ka jaitbynriew kaba dang don ïa ka kolshor ne kata ka niam ka rukom, ka riti ka dustur, ka dei ka jaitbynriew kaba im. Katei kaba ngi pynlong mynne hangtei ka dei ba ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw sha ba ngin pynlong ïa ka shad bad ba ngin ïoh ïa ka shait ka khlaiñ baroh shi snem, ba ngin ïa bit ngin ïa biang, ngin ïa roi ngin ïa par, ngin ïa biang ha ki kam ki jam, bad ngin ïoh ruh ïa kine ki lai sngi kiba phuh kiba phieng. Te ka jingleh niam pat kaba ïadei bad kata ka madan ba hangtei, kane ka madan kaba heh ka dei namar ba ha kane ka madan ngi shad ar sngi, kaba ngi shad mynta ka sngi bad lashai. Te ha kaba kut namar kane ka madan ha ka jingshisha ka dang rit palat ba ngin pynshad. Te kumta ngim banse, na ka seng ngi hap pynkhreh namar ka seng ka don ka jaka, kumta ngi pynkhreh noh hangtei kaba kham heh.